Kapur lebiang dengan sedang ini kajing mani bajing syakri jingi hakaneka no pai jokan kesengi lingba jokan kesengi kabakrau kabakertang bar kabakerpang kawal Sunday School anniversary hasyam ni asyakamat nakar padu secretary jong ka Sunday School man penpuli ya ka program jong kene kajing syakri. Ka program akan dikejing sekali ni kapor kelong I banyalam kejing seng I temusan ai bolang one sweat I pada superintendent jangka Sunday School jangka Balang I nong ilam jing ruai Mr. Ivan Norum organist Mr. Balmin Donopir Polis Dam Badwai Mr. Ri Shong Hok Kongsdam in your special number Beningkong Junior Department bar Intermediate Senior Department combined Inyo kajing lom jaingo, but inong dua jing aingo Mr. S. Tongni, but inyo inong kren Reverend Dr. B.L. Nongbri inyo jing kerku, but jing penwai. Kubli Shibun Secretary gitu ki jing pemna ya kena program kena por. Sa sisin pat nakaliang joka Sunday School Jangka Balang Presbyterian Mauro ni priang sngobha ye phi baro nado ki heb ke beret ki khon samna shnang ba kanthei ki long kmi ki long khpa shakane ka jingeseng ka bakarpang ka bang tip kum ka World Sunday School Anniversary Day ni priang sngobha ye phi da kamansim ka bakmen bat kamansim ka ba ya kajing syakri ka bakordor ka phio ban lang hagane ke janmit hagane no phajon kesengi ni diang subharu ya gitu ki pargai ki bamla ban don hagane ke ying ka bakatang ka joblei hei bakum ka balang ka sayo ban penmi ya kane ka jing mani ba jing syakri jing yublei ling ba ka YouTube channel jong ka Balang Presbyterian Mauro ai khublei pi baro haka kerteng uji sukris ubautrai kajing kublai ka bakarpang kalet sha kinong hikai jong ka Sunday School Balang Presbyterian Mauro bat kinong puli hapo jong ka nado ki khna hap ke baret krill roll department hadu class rang ba kajing kublai yapi ha ka kerteng ka bem ka bor utrai banong penem jingi uji sukris ni aingo yublai bingyo ya ka sengi ka bakrau ka bagantang Hakabakum ka school penpau jong ka Balang Presbyterian Mauro ngiyo ban mani ban syakri ya ka sengi ban ai ka jingu ka buram yublei ya ka jingdor kat ka jong u ya la joka Sunday School hapo joka Balang kaktin ka jublei ka dam ong kum ni ki jing tho baro ka long ka pensat men sim da ublei bat ka ba mentoy ya ka jing hikai ya ka jing sneng ka jing penbet ya kajing penblin ke bahaka hok kenang bau briu unyo long janai habala pendap yang ya u syaka jingle babha baro ini duai kukpa jongi ubah bedeng ublei ubadap ya ka bedeng sejong bare khendo syatbian ublei ubalong ujing thau ubakordor ya kabame melapan yo hangi resngi kabakarpang ublei ublong utrai joka kam utrai jong ka Balang utrai joka Sunday School Balang Presbyterian Mauro gidon hakade ka kenta jong kene ka jing syakri kutrai ya kaba ngiwan ban kerpat ya ka jing elam bari ka jing isnei ka jome ya ka wei pa ka wei ka benta ka bangnio ban sedang yang ada kejing mani hakni nak pai jong kesengi nado kejing ruai yaro yame ko trai kejing puli na kaktin kejong me lamba kejing duai ke ban bot lamba kini kejing ruai ke bakarpang ki bakum ki department ki lapan kre ban ai kejing mani bajing yaro lingba kejing ruai bar kham karpang ko trai eka kubor kaktin kejong me ya ka bakanong kajing besar mensim yangi ki badon hagan ka ying ka bakantang ka jami
Badik tu baro ki ban sia ban pej bat khmi ling ba ke YouTube channel jong ka balang ni ban kentang ni kapor bangi dwai bu men sim jong blai ko trai un nyalam ni ka wei pa ko wei ka benta badik ki benta baro ki bang padahan kapor kalong taman ai ka jingu bat ka buram syame ni ai ti kapor ka bang sa hakik sang ti blai ka jome haka kerteng ujisu ngadwai bangapan ki baro amen. In beteng ni kajing syakri jongi de kajing ruai ke basan spa nyepusau san spa nyepusan naga bakhamrim san spa andrepusau barang bakut jong kan kajing ruai ngasubha ban kerpat yai Mr. Rishong Hok Hong Sdam dekot komti balang ba insai lai mengi kajing puluin akting jublei bat ban bu ru ha kajing duai pishakri utrai yukan rat ya ro pen pau jing pen im ha perthei baro ka kerteng badan bor ujisu pen krau ka hima ka jau hangi kalapau ya ngin ya dem ya ngin ya ngo ka do no jongi atrai tu pen plu ka buram bat yaro hau jisu ngin ai jingo ya junam un sinshar klemwai kum tu baro saut ligi khot ka jingrai ka basan spa nyupusan. Syakri utrai luken raja ro pen pau jing pen im aper thei baro ka kerteng badon bot uji su pen krau kahima ka jong Sharublay ban ben im ula shangi ula jan lukun ula pa upalang ujong unriwayaro ka krau ka jing ben in Subrayo Jingyaro Yublay Ubahaklitam Kapurong Yukun Yangin tertajam Ki angel bonengru Ki yaro yau lang rod ki mane ki dembat ki ngu ya ungin ya dem ya ungin ya ngu kado nu jongi atrai tu pen lu kabu yaro uji sungin ai jingu ya ujunam sen sharplam wa kajing pule ya kaktien kajong blai kalong na kai lai teli gilenong bat katto kan ni gidkhot bat hadin kata ya phai shublai hakijing duai kasam ke number sispa khat khandai gidkhot sispa san sispa fra ka sithi seki hebru kelenong ke basau gidkhot ke bakat at gospel Matthias kelenong ke ba sao gật khot ke basam
kiktin ki boong kumne kaktin jong me kalong ka syarak ya ki gijat jonga bat ke jing syai hagalenti jonga ngakerpat ya me atrai to pediang ki jing ai ngu snobha ka sentur jonga bat to hikai yanga ya ki jing bisar jong me namar kaktin utrai kalong kabaim bat kabadon bor bat kaba khamnep ban ya kano ka white lam al yang serti bat kaba pei hadu kaba penklat ya ka jing im bat ya ka mensin ya ki mat bat ya ki clench ing ru bat kaba bisar ya ki jing mut bat ya ki jing tmu ka donut Henry ulayatu badulaong latho bom tang dauk puhi baun im ubriu Henry daki ketin baro ki ba mi no nak sentur ublai ngan ban biang Henry ulayatu badulaong latho bom tang dauk puhi baun im ubriu Henry daki ketin baro ba mi no nak sentur ublai Ublain kerku ya pi ki basya skor un kerku ru ya gijing pule ngin phai seu gijing duai Gokpa jongi ubah habneng ngidap da gijing ngaungu bat aingu tang yame namar melong ublai ubathau yengi bat name ngi yo gijing em ngis ngaungu ya gijing don ringkat ke jong melem bat ngi halakas ngi ngis ngungu ya kene kesngi ga bakerpang ba me ai hangi kum ki khon ki jong me bangin mane ngin syakriya me bat kadai ru kesngi ga bakerpang ka bakum kabalang ngirakhe ya kene ka World Sunday School anniversary bangin ngungu ya kijing don rekat ke jong me yangi nadu men step abangi saki ngi syakri ngi yaro ngi pendon buram ya ka kerteng ke jong making ku try ngi mlak klem da phaidin ya kini ki bnai jong ke Sunday School ngi yo i tang ke ding don rengkat ke jong melam bat ngi mela penyaj bet penyaj unti ya ki school pen pau hado pengila ban pendap ban tho ya ki exam ke jong ki try ngi dwai men kerku ya ki nong pule baro bar ya ki tu bala ban wan ban tho ban pendap ya ki exam bat kin yo wa try ya ka nong ki bagi de ban yo Idwai meni kerku yang ikum ke skol pen pau hane habalang mangi dang la ke kutraban ya syakmat bat syafrang da ka boj da ka bor ke jing tip ke jongi Henry da umen se mu jome men ai hakinong yalam jong ke skol pen pau nadu ispritenden ki office berar baro kinong hikai ki komiti jong ke sendu skol bagi la ke kutrai bendon ya ka wei ke jing mot ka wei ke jing tmu naw ke bentaban pentelun ya ka kam ke jome ngimla ban phaidin klem da yoro klem da sngongu ya kinong yalam kiba lumlang king utrai ban seng ya kene ke Sunday School balem da dei na ke Sunday School ngimtip ki khon hep ki barit ki khon samla bar ki khon ki bala kham he kham san ru cheno kin poi hanrei da ke jing don kene ke school pen pau ngila atrai ban san ha ke jing long ban sim ngi sngongu namar kata tang ya me batang ya me king utrai ha kene ke por jong kene ke kenta jong kene ke janmin ngila ban don kat ne ban syak skor ya kajing besar nak ketin ke jome ken ku try bau ha ngidon hang ne usyakri bamentoi e jome ulong u principal ya kajing hikai syam men sim jing hikai men sim ya kinong syarai badodon hang ne bat ngi ken ku try un yeng un besar tin blai ya rap kajing penkrek beriu barok kalong rengkat bat ke bor blai ai ba men sim ke jingi kala ban pediang bandami nang ne ken ku try en yo mat yo kijing kerku nginang san halagas ni hakabaye dei berkejingat kijungi hameking ku trai bha nai kerku yang ina kapor si kapor buat i no ila kejong ke balang ke jome ke don ke jitmu ke bha e mat penyar ya ka kam ke jome ngidon ka mission ngi khmet ya kijing kerku ke jome ngidon ka benta ka bokra ban penyar ya ka kam ke jome kersian ya la ke jong ke balang ke trai kersian ya pastor kinong syarai komiti balang hateng-hateng ni mat ya kijing yak sai kuno ngin perkhat ya ka kam ke jong me ai ke jing mot ai ke jing perkhat
ban long tang sitali ban penya ye ka kam ko jome ker khoi ker paying kristan ablai ke be gendo ye ki jing ki jing sitom ki jing ban khia ki jing em ki don na preng jong ki badu no ye ki ba ye ki ba thon kumno kum ki breu ngila man pentengen ye ki kumno kim para breu ngila ban ai men sim ye ki itu ai bo men sim ki jing pentengen undon ha kata ki jing gasem imla la ki don na preng jong ki ba yeksa ye ki jing em ban pendap ye ki jing gasem hai jing yeksa ban be ye ki kam ki ti ko konrat ker khu ye ki ro trai bagi la ban pendap ya ke yeng kasem ke jongki kin bit kin biang ha ka kamai ke ji da ke jing ker khub lai ke jomai ko konran hoi wat sya ba ke jing ke jing le ha ke jing em ngin klet ye me ngin klet ro bangi dai ki khon ki jomai ngin wat ki wei perkilat ki bami dai dor ber ke jing ki jongi ki trai rei bas kem me ngi bangi la ban yai ne hadu ko bakon bangi lai em to sinti ke ne ka por ka brang sa ke jing sekri jongi na do bas dang hadu mai penwai ki benta barok ki bangi dai pendem kan long da ke jing ker khu men sim ki jomai Periang baca sekolah kijing doai, maaf ino ya kipop kiba mesya mah kijing em kijongi ke bahala kasngi, na bahakar tengu jisu nong penim jongi, ngingongi dami doai, ikine baro nado menta sebab jukot, amin. Ngi penpau kijing sungu ya Mr. Rishong Hok Hong Sedam, khot kum te balang, ibla pendap ya kebenta kabakum kesan school committee kelabu ban puri nak ting jublai baran bu hajing duai bin kurku yepi bar jong sedam ya kajing syakri kabakordor ka ai hakada no hajun kasi bin kurku yepi met bat mansim ki parnget bai baro kini kasngi long kasngi kabakarpang kabangitip lang kum ka World Sunday School Anniversary Day kalong kasngi kabang ikan mau kerpang ya uwei urang ba Robert Riggs ubah hakum kena kasngi hakabak kip KGP Assembly kelabo ya kasngi ublai kebaningkong jauh 9 November ban kan mau kerpang ya kajing sedang jong ke Sunday School haduk kembar ke pemerintah ya kabadailing ba jong ni Robert Riggs ya kabakum kiskul penpau ha shitlup ka perthai kala roy himan kerhai ban yo ban raki ya kan sengi kum kasngi ka bakerpang kumta hakum kan kapor ki departments ka junior department bar ke intermediate senior combined department kin ai ke jing roi yaro nang pakan kasngi hakan kapor ba kerpat ya ka junior department bar intermediate senior department combined ban shemi ne gebenta ban ai ke jigwai ka bakerpang kawai harin kawai pat marka bakut jong kene ke juai kerpang in salumno ye ke jingango kerpa di oshers jiki balang manlum mik jingango manadin belum mik jingango ngakerpa di Mr. S Thongni khot kom ti balang ba in sepen ketang ye ke jingango ke jingrai na ke junior department ba ke intermediate senior department combined Bagi dan kam ya ka jing bang ha jing em ba man kasngi kum tani dan kam ka tin ublai ka ban pen shai hangi kum bagi dan kam ya ka jing bang ha jing em ba man kasngi kum tani dan kam Kakit ublay, kaban pensyay hangi Kalong kung kaumpoliw, kabagir soy man kasi Kalong kung kaumpoliw, kabagir soy
nghiên lên xa là chính thia tu nghiên tin các thiên hùng lên tu nghiên nhảy bên liên hai nghiên hát xem nghiên lòng chính sai ya thi về chua qua và nghiên lên xa là chính thia tu nghiên tin các thiên hùng lên tu nghiên nhảy bên liên hai nghiên hát xem nghiên lòng chính sai ya thi về cả lòng cùng đã đến ban hàng thi về đi la ban yo y cả lòng cùng đã đến ban hàng thi về đi la ban yo y chính sai tu nghiên bên y hai nghiên lên bay cho nghi smile ban bu lê ya ka tin trong bu lê smile ban bu sa ka da game ha birthday nghe na san nghe nam rồi hai chị em ba man ca si đã cả tin trong u lệ trên sai nên bên đi ban tu liệt các tin u lệ nghiên lại trình trên soi birthday smart ban tu liệt các tin u lệ nghiên lại trình trên soi birthday Aduh, bajing el,
duai atrai bo blei bo pa jongi bab neng kanongi dap da kajing aingu ka bakrau ya me namar mela penla yangi kum ki khun ki blo suspa ki jong me ya ka bangin mi na ki yeng ki sem ki jongi banwan keu hena ka yeng ka bagentang ka bakhu ya ka jong me ya ka bangin yo ban syakri ban ya ro ban pulon burom ya ka kerteng ka jong me ban sngap ru khubor ka tin ka ba im ka jong me trai bi kaburom ka jingero baro ngai syame ya ka jing yalam ka jong me ya la ka jong ka Sunday school ka jong me apo ka balang ka jong me bad haga assembly hi baro ka we habalagal nang roy nakapor syakapor haga jing wan jong kibas ngap bat kibas sya hikai nam tagak tin ka ba im ka ba kentang ka jong me ablay ay ngu ko kunrad ya ka balang ka jong me ya ka balang nang roy kunrad ka ba nagya sya prangga skulun pau ka jong me ha ka ba ki bun ki ba wan ban sya hikai nagora ban yo Igi jing ba maginjam sem nagak tin ka ba im ka jong me trabi ki baro de tang ka jing isnai ka jong me ya ka bangilong kum ne kum bangilong kum ka balang ka jong me trabi ni wan ko kunrat kum ne ban syakri ban yaro ban punun burom mi kerteng ka bulan bore ka jong me ablay bi ni duai kerpat nang bertan nang yai pun kraw ya ka jong ka tin ka ba im ka jong me namar khlem ka tin ka jong me ka long len wei ka jing syakri bar ka jing ka jong ye me trabi ni duai namar kata isnai ba ka tin ka jong me kan yo ja ka ban chong sa hai gi donut ke man sem ki jong e i wei pi wei baro trabi ai nguru ya me warra ya la ka jong ka kam ga balang ka jong me trabi ni duai ni ker patang hame Barangi syania igi baro tang hak jing yalam bastar ke jong me. Diang ablay ni jing khot kerpat ke barin. Badang bab no ru ki pop kirang ki palat ki musyam. Hak jing im ke jong i. Ngu ngadem nga pan nga kerpat igi ne baro. Hak tengu Yesus Christ. Amen. Ngi penpau ke Yesus yai Mr. S Tony de kot kom ti balang. Ibla bo jing duai na tang jing aingu bar ki jing syakri ke dang sa. Tu beri nak kerkui pi, ya kajing syakri ke bakordor, agak kam kajung terai. Isu banai kublei, ya ki kun samna shna bakantai, ke junior department, bat ke intermediate senior department combine, ya kene ka jingruai ke berang shibenta, na ka kubor, juga ke sengi ke bakerpang, ke bagi kantin, ke bami, na ke sur ke jong pi. Kilalong ke jikersyan yang iwe piwe ya ka pilwai syapang kabor bar ke jingkordor jong kaktin ke jublei kaktin ke jublei kalong gaja ka pakanjaman sim kaktin jublei kalong ke jing syai iklantia ke jongi kaktin jublei kalong ke jing thu lepa yake ke ban saja bar ke batai ke jepun kre ke jongi ya kata kapor kaktin jublei kalong kabor hakil tiya hangi hak sla so khande turin kerkhu ye pi bin ai pi ikemet ke koi ke bakhya bar khila ban ai ke jing syakri ba koridor bar ke bhatam ni ban paul jis ko i Mr. BRG but Mr. Mak melem ngap ki belong kino hikai ya kene ke jing vai jo ke junior department by intermediate senior department combine ke jing ai kapor ke bakor jong pi kalong ke jikar khu kum shibenta jong ke jing syakri ban pendap ya kene ke sengi ka kentang ke World Sunday School anniversary bleeding urin kerku ye pi met bat mensim ngilapoi syakoi pat ke benta hakabang ni oskap ya ke jing besa na ke ting ke jublei hakum kene ke sengi ka bakerpang ka World Sunday School anniversary ka Sunday School Balang Presbyterian Mauro kalong ke badan bok shibun bandon hapling jangi ya i pastor Reverend Dr. BL Nongbri i pastor
ilong ko principal haka John Roberts Theological College hang ti Hamauklor. But ngenge kajing don cai pastor hakanika no phai jok kanika singi kumunong kren hakanika World Sunday School anniversary kalong kababiang por bha bat kibedei bha bat hakabang rakhi ya kanika school penpau anniversary joka school penpau. Pastor nakaliang jongka Sunday School Committee ngi penpau kajing sungu basngu buram epi ya kajing laklo epi jong pi bani don bat ngi hakanika no phai jong nika singi ya ka so ban sam ya ka tin ka jo blai ngi nge jo blai don ka khubor ling ba jo pi pastor ka balong ka jingkershan ya ngi kum ka balang baru ya ki ka skupun pau po jong ka balang ngi so thoru bai pastor Iwan bat ki bahing ngi priang subha ru ya pi ha ka kerteng ka ba em goden bor trai baru nang penim jing Jesus Christ kajing don jong pi kalong kajing sngan maji aben sim yangi kum ka Sunday School jong kabalang ti kum kajing pun kre aswa bung yosko ka khubor na I Reverend Dr. BL Nongbri gine so lang kajing roi ka basispa lai phunriu sispa lai pusau na ka bakhamrim kajing thiang kaktin ublei kaktin jong mi ka bakordor kum kaksiar blapan prang kaktin jong mi ka itanan kaktin jong mi ka babang ka badap darongap dot nut jonga ka pandap kajing rai ka basispa lai phunriu kaktin jong me kabakordor kum kaksi yar blapen prang kaktin jong me kaitenan kaktin jong me kababang
Teman-teman Chairman, Bapenya yang ni kejing Syakri Belai, hari ni kejan mit, kita menbesan barok hapok jangka balang, ki balong ki para nong syarai, hakalengka kejang uturai, ki long kemi, ki long kepa. Bat baro ki badon napok kajing kedup chung kena ying ga bakentang ashim ni galat ia ga ban ai kuble yepi haga galteng ba thiang tam jong trai bat nong pen em jong i uji sukres apen pau kajing sengu ka bakarpang ya ka Sunday School Committee jong ga balang ka bala ibit ia ga ban syania hanga ia ga ni ga benta ka bakrau ya kapan sam ini ketin ke jong ublai hak ni ke janmit bat nashim ni kalat ya kapan penpau ke jing sungu bat ke jing ai kublai ke bakarpang khamtam ya kinong hikai baro kibladon ke benta hak kapan pendap yang ni ke kam ke bakrau bat ke bakentang ke bau ublai ulasyani aki lengba kini ke snem ke balalet bat ye pi baro ki samla puli tu blai undang yai penkup bor bat blai undang ye kerku ye ka jing em ga jong pi bat ye ka ying hi barok away ngashim ru ye ka ni kalat ye ka ban wanra ya ka jing kublai ka bakar pang syapi ki balong kitrai jong ka kam ka John Robert Theological College ka ba Latip mensua kum kecera Theological College men balaseng ya ka hangatai hanong saulia haus nem siajar paspa prapunyau kadai ke spa ba bat ka legacy ya ka bagi missionary be it ke jongi kila ino nakabenta ka balang ke jongi bat nakabenta ki palat spa teli ki snem ki baka kala ya kala ai ke jing syakri ke badai biang ha ka bakala sei ya kinong syarai hapo ala kajong ka balang bat kumju ru ya ki balang hakani ka than shatai lammi ngi bat kumta mapi kumki ku na po jo KHP assembly ki balong ki trai jong ka kam ngashim bat ngaso sarong ka ban yathu baka kam ka jong ublai kala ya shaprang bat kanang ya shaprang da ka bor ka jong u pat mentang ila don candap lais pangut ki samla puli ki bawan ki kenhuan balang ki baper bat kumju ru nang ka than chatai lamingi ba ro gawe ngiai duai bang ye khot kerpat pi ye ban ken mau yangi ha ka jing duai bau blai undang yai pendon kam bat undang yai don rengkat ha jing yai lenti ke badang sa jong kan ni ke slem bat ka bakum kan ngi ngasnguru bakalong ka badai biang bangan yathu ya ka wega program nga bakrapang ni ka baka college jongi ka lasdang na kini kendiat senam panolor ka jingi kai ka badai ka Bachelor of Divinity bat ka Master of Theology ka badai ka full time study ka college da ka jing sngukia bat ka jing trang ban penkup boru ya ki khot hapo jong ka balang ki batrei ha kanu ka kam ka jongki kelas dangru ya ka extension studies ka jingpul ketenat puli ka ba na ka benta ko kurs ka baki ong Bachelor of Christian Studies ka diploma in Christian Studies bat mentau snam dangru kerpang nam takinong hikai Sunday School bing ong diploma in Christian Education ka belong seyim ki kurs bat ki ka baka ignu ka le bat ngidon ki nong hikai ka biang ki ban hikai bat kumju ru ya ki kot puli ke belapan krek kerpang ngila don palat menta bungut kinong syarai juga balang bat ki way back ki kot juga balang ki badon ki profession ki prepare nadu ki lawyers ki mengikai college school ki university bat ki samla puli ki belawan ya ka banjon ya ki kus bat kan long ka jingker khu ya pi bat ka balang lagi kun samla po juga balang ki belasan ki balang bat ki menong syarai kin shim ya ki kabu hakaban penbiang syuk iladi penlong ki atiar ki jong play halaga jong balang bat kan ke pertai ke bangi don
นักบันตากันนี่ก็ปวดปัดนักขัดปัดอีพีอย่าเป็นพยาพายลังบัดงาจะกตีนก็จงอุปเลยอย่าบังละบันเชมนักกอสเปลมาเทยอสกลนองกับอารุพรากัดขัดกับอาร์เพลกับองดาฮิกายยากีบันสุมารยากีเอบารอกกัดกิบังala hukum ya pi ini pendem haga jing duai nyai ngu ya me au blei baru kupa jong i ba beneng bamel ai halaga jong ga balang i geski ke ba krau bar ga ba kentang haga bagi bangai bagi balang apo ka assembly ga jong i ko konrad bit ngi yo i ga ban rakhi ya ga wall Sunday school anniversary day nyai ngu bamela kerku lengbangan di Sunday school yagi balang baro apa ke assembly ke jongi bat kumju ala ke jong ke balang ke jomeh hang ni mauro ngaingu kerpang nam takitugi nongkit kam baro kibla shimmi ke cingkit kli hagwan penyai renti yagi ke program apa ala ke jong ke balang ke jomeh mendayai kerku shu yagi kopa ngai ngu kerpang lamar ga janmit lemar ga balang yi wei pe wei nong hikai gen thei bat chinrang go konrad bit ya ba me mala jit kerpang bat mala khat ba wat hap deng ki jing trot ki babun mila ibit iya ga ban pen don kam ya ki go konrad bit medang yai kerku medang ai ki ga jing start ba ga jing shempang bat kumju ya ga jing ngau thu ba ki don ga jing kit kli ga ba krau hak ban sai ga ktien ga jong me hak ni ki khun hap jong ga balang bat kumju ru yagi belasan yai kerku try ya baro ki samla pudina ru hap ki barit badadu belasan bakin yai man ya kacing tiang bari ka bol juga ktien ga jong blai haga jing em ga jong ki shimti kerpang leng bang ni ga janmit ilau jong syukri bat ai bi ki baro ya ga bala pen kre ko pa ken long gi bala pen janai daga ti blai ga jong ma ngipan haga teng try baru nong pen em jongi u Jesus Christ. Amen. Kenika benta na kenika ketin ke jong blai ya ka ba ngala puli ha kenika por kelong ki ba u Jesus shuai ka ba un kiu no cha beneng ba ula khot ek senran ula hukum ki ka ban yalap ya ka gospel syaka perthei baru gawe bat ka ba ngau tenat sibun kalong bah bau jisu la ay kata ko hukum bau donru ka jingtip ka bas kem bon subtan kha ya ka balang ka perthei lani an sadon bun ki mensiam ki ban priang yau Chris kumunong pen em mujongki ka ba u jisu ulaban haki senran ki jong u kalong batu dahi kai ki ban sumari ki kat ke bangala hukum yapi kabamut hangni ngi yo i ba hau jisu ka jing hikai ba ka jing psai ka ktien ka jong blai ka dei ka kamram ka ba kongsan jong ki senran om tang ban chupen baptis om tang ban chupen bun ya ki statistics hapo jong ka balang henry ka ba jisu uban hang ni kalong pangidon ke jingkit kli ya kaban besar ya kani ke ketin ka jong ublai ujisu ya kani ka rukom perkhat kadai ka rukom perkhat ya ka bla penhe pensan ya u nadu ke pol jong ki prophet ka bangila shemru haga kitab jong Deuteronomy kalenong ben riu kat khat ben riu kalenong ben riu kat khat ben riu ben nyau boong batu ai bikin ki ktien ni ke bangla hukum ya me hakan ni ka sngi kin yai long haka dok nut jong me bet men yai ai bet yai hikai ya kani haki khun ki jong me bet kum ta u jisu men ba udang donas la jong ni ka perthai habangi puli ki ni sautali ki gospel habangi puli ka jing em ka jong ukres habaula sedang ni ka ministry na lord kata ka ministry ka ba u yalap ya kata ka hima ka jong oblai ya ka jing kala ka bamut ba ya ka hima ka jong oblai na lord kata ka ministry ka ba ulet ha ka ban penkhia na ban le gi kam isnai ko wei ka ministry ka ba kong santam ka ba jisu pendep kalong ka ministry jong ka jing hikai
dan kata teaching ministry. Bat kumtah bagi pulih kan ki sautali ki gospel ni stunat ban yo i bala pendap ye ki daki cing hikai ke jong Yesus Kristus. Bat udah pensitom habau kendu ye ki audience dan ki nong sngap na ki long yeng ki prepare na ki snong ki prepare u Yesus ko munong hikai udah pensitom. Bala dau i bakimlai ke ban ngau thu la daun chui kai bet ki ai ki bajeliu bat ki pemayan u Yesus upen don kam daki parsi bat ki way pat ki lat la ki methods kenang ba kata ka jing hikai sepang ka jing mayan juga ketien ka jong oblai bat ki jing mayan juga jing penem ka jong oblai kan rung ha kita ki bala pedang yo bat kumta kita ki bala buat ya u Jesus Christ ha ka tu kapor ha ba ki pet yo ki pet ru yo kum unong hikai u bakrau rabai ki khot yo rabai bat ki riu start jong ka perthai ki bompat pedang yo Christ kum unong penem ka joki ki ji thu yo kum unong hikai u bakrau tam u balayat hasla jong kani ka perthai bat kumta nya ai ngu ya ublai ba kumba i chairman teman besan menai lai lam khmat shapang u shakri jong ublai u Robert Rich u ba ka spas nem ga bat khat pra da ka jing sngo kia ya ka jing long ga ba kan chaman sim jong ki khon hap ki ba ret bat ki samla kumnu boras dang ni ka Sunday school ni ka school pen pau ga bangi khat bat kumnu nang tu na rebuild na England kelapar Sherry Wheels bat segi benta juga perthai baru kawai ke Sunday School movement na England gumno ba kelasar pat ya ke perthai baru kawai bat ngai ngu paling ba ki missionary ki balawan sing ke rilum ki jongi na du ka basdang ki la don ya kani ka jing sngo thu bat kata kalong rada ka balang ka jong ublai kan sang pada ka balang ka jong ublai kan yo e kan nongrim ka bas kem ka baki sngutu kalong bagade ban don ka school pen pau kamut nado pasdang ki missionary kelas dang ya kan ka school pen pau hapo jong ka balang nak da ka daw we na ki pastor rangba jong ka balang ka jongi bela klat no idai Reverend LS Dingdo hakata ka kot ke bila ai ke ketien lamprang kini ke kot ke dai ke bala penwan dai babu Yolindro Dekhar ibla klatno seka kasi ke bakerteng ke school penpau haki por menta bala penmi aus nem si cha kandai spa san puar uni pastor rangba jong balang habau tho ai ni kentin lamprang Ukren yakni ki kentin ki ba shongkhia bat shongsbai bat ki biatu ya ka dor juga school penpau ha ka balang ga jong iuang ka school penpau kalong uthiet snam ba kongsan jong ka balang kalong ka persara jong ka balang la kalashai bat kalashisngi jong ka balang ha ka ga ri jongi kumba ki wei pat kiri ka shong ha ki chingtrei bat ka bor jong ke school penpau ka wut uni udang ke jing thu ka bacheliu ya ka dor jong ke school penpau ha ka jing em ka jong i kum ki khun ki jong ublai bat kham tam ha ka ministry jong ka balang parang skem bat dai ke jing thu ka penlong i ka wei pa ka wei ka balang ha ka ni ka ri ka jong i ya ka banging in shimkhia ya ka ni ka kam ka bakongsan bat kumju ia kinong kit kam bagi khot bat kham tam kinong hikai hagi school penpau lada ka school penpau ga de uthet snam uba kongsan jong ka balang lada ka lawei jong ka balang ga shong hagan ka school penpau kemut ha ka terpeng ga jong pi kum kinong hikai ubleu la ibit ia ka ban pensiania ia ka ni ka jingkit klik di kumta lada ubleu la ibit pen kup ia ka ni ka borom malpo jong pi bat ban siania api ai ba mangi kum ki shakri ki rit ka jong u ngin shimru ya ka jingkit kli kum bau Jisu da pensi tom milari banwa de ki lat ba ki lenti ban pen su thu ya ka jing mayan juga ketien ka jong blai kum tangi khot ru ya pi kum ki nongi kai ki ba i hapo ka ministry ka jong trai jing Jesus Christ bangiru in shim ni ka jingkit kli ha ka ban pensi tom
hagaban wat hagaban penstom ban ai ya ka jingi kai ka ba chanai ya ki khon ki jong blai ka wei pat ka benta jong ka school pen pau bat ka jing thu jong ka kumbau ni syakri jong blai ula kren kalong baka don naka ya ka jing kit kli ya ka bantai ya ka jing im bat ya ka jing long ka bakan jaman sim bahaka school pen pau ngiyo e ka por ya ka bantai ya ka jing im bat ya ka jing long ka bakan jaman sim jong ki khun hapo jong ka balang baling idon kam ben le ya kata kadau kalong ba uni ubriu kenthei bat senrang ya ki bala saindur bala thau daga kti ke jong blai kim dei ki machine henrei ki de ki jing thau ki ba im bat ki ba blai ula thau ngi daga kti ke jong u bat ki ba ula persan yo men sim ba khu thapo jong ni ka bomut kum ki jing thau u blai ula ibit ban pen kup hangi ya kan ka bicycle being ni ka met ka ba kan jado bat kum ju ru u ibit ban pen kup hangi ya kata ka jinglong ka bakan jaman sim bala penlong yang ngi ki kristan kat kum ka jinget ka ji dakini ki arteli ki nongrim ki bakra briu uba hakado bat hakaman sim nama ublai la saindur yang ngi naga domet bagula persadu yo men sim bakut hapo jongi bat kum ta kini baro ar kidai ya kaban yasan rengkat katba kidang emas la juga nik partai kaktiin ke jong blai ke thu ba u blai leng bang ke kaktiin ke jong u udon ke jing snow kia ya ka ba ka met jong ka nik met ka jongi bat na ta ka daw ba jisu don nasla juga nik partai udon ke jing snow kia haba don ki ba pang bat ke ba shitam nata kada upendep ya kata healing ministry ke ministry jong ke jing penkia ban yo i ke ni sautali ke gospel ba bonsin la penki ya ka dok nut ke jong u da ke jing snowsen ai ma ulong concern udon ke jing snow kit kia ya ka ba ka met jong ke ni ka met ke jong i bat kum tau jisu ucule i kamba lakalong iba ko lakalong iba matla lakalong iba pangmi snam bat kum ta ter la ya thu bau jisu uyai le igin ki kam isen ai nei kam kut no pat tam bau jisu ule lani udon ke jisu kia ya kan ka met wat apdeng baka don apdeng ke jing tangan baka jing kerdu ke ti ngajong belai ke ya thu bau le ki kamba ban besar ya ki nei ke tin ke jong belai ke ya thu ru bau jisu udon ru ke jing ngau kia ya ka jing long bat ka jing em ka bakan jaman sim gi jongi baga jing snow thu bakini baro ar ki dimension ha ka jing em gi jong briu ki dai ban yasan rengkat lada ka san tang gamet ha ki liang baro jong ka jing em gi jongi kat bau ni ubriu baga jaman sim umsan re unang ringsti kamut ngalong ubriu ubalong abnormal kata ka krut ka jongi kalong abnormal haba siliang kesan bat siliang pat kamsan bat kumta bengin long kita ki kristan ki bapura kini baro ar ki benta kidai ya kaman yasan rengkat nak kada jisu wong kan mentoi ayu ya pi ada pi yo ya ka perthai baro ka wei henrei ada pi du no ya la ka jong ka mensim but hadai halo jo kata ka jing ngau thu baka nongrim ka bau jisu la penpau hari ka tien ka jong oblai baka balang ka shim ni ka skul penpau kum ka atiar ya ka bantai ya ka jing em bat ya ka jing long ka bakan chaman sim halor ka jing hikai jong ka tien ka jong oblai ka gospel jong Yohanes kelenong ke ban riu ke khot ke ban riu pulai ko ong kata ka ktin ya ka bangala kren napi kalong ka mensim bat kilong ka jing em haka siti upol je ke Hebrew kelenong ke basau ke khot ba khat aru ong nama ka ktin ublai kalong ka ba im bat ka ba donbor bat ka ba khamnep ban ya ka no ka white lam ka ba arliang serti
hang ni ka bau kini syakri ki jong blai ki kwa ia ka ban penrung hakita ki bala buat yau try jeng Jesus Christ bagan ka ketin kamdai tangka printed words lami kamdai tangka kot lani ki paper bat ki dak haka bala shon ya ka henrei ka bau ujisu ukwa ibani kai kalong bagan ka ketin la kalong haka dur jong ka Bible la kalong daki software ke bat pipuli hagi ki sngi kum ki kon samla le ne kanono ka format ka bakang ni ka tien ka jong blai pi pendon kam ya ka henrei kan nongrim ka jong ka kalong ba ka dei ka tien ka ba im ka jong blai living word of God bat kum ta la da ka dei ka tien ka ba im ka donaka ya ka bor ka donaka ya ka bor lakalong ya kita ki basliang ya kaban pentengen ya ki lakalong ya kita ki bala syate bat syakum lakalong ki jingte juga ni ka perthai lakalong ki jing khuslai juga ni ka perthai lakalong ki waipat ki jing syam ka jungi ki bashimet ka ketir jung blik ong bakalong kum ka white lam ka ba aliang seti ka badon ya ka bor kabut ka bala ya kaban pentat ka bala iwan pentkut ka bala ya kaban pentat igi kenjri kibate ibakum nagdadaw norway simsi mo yaki saikom jong raibi melabtat daching it blay bat kumta kum ki khun ki jong blay ka bakum gan gasngi lakalong ki school pen pau lane ka jing im ga jong shimet habangi pa ka tien ga jong blay bat habangi penon kam ya ka ginong kam ka jing smutu was kem bakani kadai ka ketin ka ba im ka jong ublay ka badon haka ya kabor na ka benta jongi bat kumju ru na ka benta ka balang ka jong ublay bat shu san school pen pa ka don ru aka ya ka jing kit kli ya ka bantai ya ka jinglong bat ka jing im ka bakan jaman sim nama ka tin jong play ka city Petras ka ba ang ka city mekong Petras kalau nang ba ar ka khat ka ba ar ka ong kum ki khnlung ki badang kha to ben kwa her ka ba snur ka dot ka ba diamond sim khnang ba phin yo sam daki sha ka jing pen im bat shu hang ka tin jong play kadang ka jing su thu ka ba shai mamangi ki bala pediang yo pres kum nong pen em dan ini ki berit bat ki san ki don kami ban pesai ki bangin nang san ha ka jinget bat ka jing sngu thu ka jongi ya kan nong rim jong ka jing pen em kum ki khun ki jong blai la don ka ka baduna ha ki khun jong ka balang ki ni sngi ka bangi shem dan ni ka ba halamarwai ngi shem kalong ba ka ni ka jing tip bat ka jing shempang ya ka ketin ka jong ublay ka jing tip ka jing shempang ya ketin ka jong ublay bat kumta ha ka jing ngimla ya ka ban san ngisa klungsa bat ngimla ya ka ban san habang ikendu iki jing ka jing ele ka jing yat lenti ka jongi la kalong ka jing im shimet la ni ka profession ka bangi don ngimla ban pa chi ka tin ka jong blai ban ong ka ni ka dei ka ba tin ka jong blai ka kren ha ka ba kum ka ni ka por ha ba kum ka ni ka jing kendu ha ba kum ka ni ka jing ni ka ba kum ka ni ka situation ba kum tang ya aingu ya blai balang ba ka school pen pa blai play ya ka lat ba un besar yang ni ba ka ni kalong ka jing bam ka balong kum ka tot ya ka ban besar yang ni khnang ba o tau breu ba kan jaman se ma po jong ni uru unsan jaga ta ka jingdam ya ka renjeng ka jong ukres nakam ta ki hep ki barit bat kum juru nakam ta ki belasan bahkan nu ka po jo ka jing em ka jongi ngila ai ka ban shem ba ka tien ka jong blai ka dab biang ya ka ban ai ya kata ka jubab kapan kan mau yang ngayo ai ka ban puli ya wei jing itu khanai barit ibala ai ban ya dei bagi ni khun hap ki barit ki belong ki nong puli ki basmat ba ki school pen pau pan kata nga puli ka kata ko kot niam jo ka balang ga jongi menchua mentang i don ni ka pateng kristan henry menchua ngi don utakot kubor wong nong yalam kristan bat imat ka dei jong snem khat khandai spa kata ka issue balai thu
siapang kawai kalong ying hang ta ya kitan mau kerwat kecaka ka bahap ka cingpet jong i pastor temen jong i mendai ibang cutip i iki kum i pastor Amerika kan la ong ba ha ta snong kadon kawai kalong ying badi don iwe ikun kentei iberet bagi kalong ying kala pediang ni ukres bagi ki kuan na po jota ka ying man la ka sngi ublay ki julet sya ka school ka badon na po jota ka snong ban let ki school pen pau bat kita iwe ni ki khot apo jota ka ying ru ila testa ba bat hang ta school pen pau la ya thu ya i kat kum ka tin ka jong ublay syapang ka jing i ka jong uji sukres ya i syapang ka jing don rengkat ka jong uji sukres bat i syapang ki ai ke ba itanat bat ka babha ka ting jong blai ka don na ka benta jong i bat kini ki sembo na ka ting ka jong blai kalarung kum ki ngap ha ka do nut ba ki jingmut berkat jong ini kun hab ibaret bat kat pat kinang yai pat ki skin dai la khamsan khan biat ya thu ka ta ka jing thu kana ba ka jing sitom ka wan lap ya i ka ba dai bat ki benta jong ka khmat bat hak itu ki por wa ka khat khan dai spa satu kita hanya makrwat long kelak menlong kim dan kalat kalenti banyo ya kajing sumar ke bedai bagada kajing sitom bat ke bami kalong bagada kajing sitom kala nang krau bat kani ke ikna ilong ba kani ke kabor yo i kala damno na kajing em ngujung i kamut baro atli hikmat kilamat la no ba ila du no ya kata kabor ka banyo i pila ka ban mudur be khna ibla sedang ka ban san iba shipo khat kala nem men shua ila ka ban mare shalom ila ka ban litong badikong ila ka ban le ke basutenat henry shukan san menta kendiat benai nama kan ni ka jing shutom ila du no yang ka bor ka ban yo i ila du no ban le ke ba sutenat ka jing em jung i but shibun ki wei pat kada ka crisis ka bakta ya ka jing em jung i ba ka yin ka jung i hi bar ko we hendak kita pelah kalong bagi kami kita kim sem yo i ya kajing sengusi kajing em kajing i pada bakum kata kajing kendu dan ke tragedi ke bai i sem iki yo i ke bemayan ya ka khamat ka pernai bad kajing kemen ka bari jai ya kajing em kajing i bad ha wei ke pol ong ba ini pastor Amerika ipoi sekata kesnong kini kena kayo sengau bagi kami pagi ong bai pastor Amerika ila poi kata kesnong nama tu kapor pastor magi pek bon putali ke balang kila ban poi tang sisin sisnem na sisin asnem pada bai pastor ipoi ngot paro ko kesnong ke keren bai pastor ila poi hakata kesnong bagi ni kena ka ong mai sa ong yai pastor Amerika bai inwan na kayi ngajong nga kwa ikendo yai ketika kami kala le ban kerpa di pastor kerpang bai in wan rung ka yin ka jong ki padi pastor kan mau bai ka yin ka jong i komolong pastor baro ki ba menshua ki susi bangani ko por kum ki pastor teng imla i ka ban tip pat i kerteng jong ki lang borot ki jong i ni ki pastor to ko por jan baro ka snong ba ki lai pidei uta pidei khun jo kata pidei kata bala bala ya thu ikan mau ikan kena yong na kan mau itip ya la ka jong ka lang borot bari yong an wan Iju kan mau bahabai lapoi yang tak pelau dari yang nado na palor pelau bahe nado palor iju igi kun bagi juan bantan ban bat ekti jong pastor mereka ban dalam siying hendak kata kesin dai lapoi iu i kata kena bagaya thare apa kala sngeu i kasur ge jong i bari ong jayu ya pikun ke kami kala ya thu ba kalawan lap kan ke jing sitom balapan malai i pastor ikudup i ya ka yang bahap ngas ngausi bagan ni kacing sitom kalawan lap ya pi inang perkat bagan ni kun hep ru kan susi lang dari kan jauh umat habadon giba pentengen ya kata kacing sempap ke jongkah hendak kala pai je iri kemat giba pu sam ki yang pastor ngam sngusi maka ketin ke jong blai ka ong ba enda ngan poi habneng bat ujisu kajing matla kan dan syu kajing yam kan dan syu kajing ocau mat kan dan syu ngan sayo i yau markmat yo ngam snusi kat badai kan ni kajing sngu thu kajing shaman sim
Kebaka kalau yo nagi school pen Paul baga ketin ke jong ublay. Kabala pernah eka ban ya ban kit ya kan ke jing aga jing im ke jong ka. Da ka men sim ke bakmen bat ka jing snow scam. Ka jing snow scam ya ka jing kermen ke ba im. Bandang ayo ya markmat. Kini barok kenduk no. Baga tuan kita ka jing kermen ke ba im. Bakan ya shem bat ukres. Bat kabenta ka bakam kongsan. Ka baka ketin ka jong blay ka don ka ban hikai. Ka ba ka school pen pau ka don ka jingkit kli ka ba kraw. Kalong ya ka ban penrung hangi kum ki khon ki jong blay. Nadu ki berit bat kumju ru ha ki balasan. Ba ngin la ya ka ban im kat kum ka ketin ka jong blay. Menela puli na kani ketin ka jong ublay na ka gospel jong Matius kno besau dekat pasar ba ong Henry ulaya thu bat ong bom tang dau kupu ba ubri ba ukun ubri ula ai ka ban im Henry de ketin baro ka ba mi na ka shintur ka jong ublay laya thu is pang tu ji thu khna yu Jisu hadian bola syak jeng it bun sengi hari klau bat kumno bakin usaitan lawan pensoi u bat apdeng kumu briu ba shisha badan ka met ka bakin cadok ka shisha ba ka cingtangan kalau one lap ya u usaitan tip ba kata ka weak point ka jong kres baluang la dai ma me ukun jong blai men pengkelak pu bat la sot ya problem ya ka cingtangan ka jong me henry Jisu ukren ka besha kata kalong ba om tang ba ukpu ba im ukun briu Henry de ketin barok ka bami na ka sentur ka jong ublay. Bad yaki senran hadin ka baula khot yaki. Kini ki senran ba ublay la khot ba Jisu la khot yaki kidai ki balong kum manga bat ki balong kum mapi. Dan na pedeng joki ki ba ka jing im joki ka long ka ba kham tolot ya ka jing im jongi kala balong ngi kham bha mangi wat ya ka jing im joki ngila ban kham bha mangi yo Judas. Dan ki na pedeng joki ki badon ni ke okumu Petrus ubadon ke jinglong ka ba shit kli udang ke tempar bat ki don ki wei pat ki babut yo Chris ki bang ngan but yo Chris kada kolong mengaku asyong sya kamon ngaku asyong sya kadiang enda ulai syong lan ha kata kahima ka jong enda lalong nong sensar ha kata kahima ka jong komut ki don lagi jong ki personal agenda ni ki interest ha ki but yo Chris henry nak ta da henry ba Jisu la khot yaki ulah shim ke jingkit kli ya ka ban hikai yaki ban weng no ai kita ke jing sutu ba bakla ke jongki ha bakila but ya u bat kumta ka wei na ke jing hikai ka bau Jisu ulah hikai ke senran kalong ba ba pi pila but ya nga bat pila long ki senran ki jonga wong kan mau ba pi long kamlu jong ka partai wong kabanga kami lenti om da pedang ba pinchu syak skor syong ma kejat jonga man la kasngi syak skor ga jing yalap ga jonga man la kasngi henry ga banga ngatrang kalong bau Jisu ong kalong ba pin kan ma pilong kamlu jong ka partai kemud ya kan ga ga ba pi pila yo sngew pihak ban translate ya ka gani ban im ya ka ba pila sngew ha ga jing im ga jong pi ka ba man la kasngi la kalong ha kan ga jing trai ka ba ppm uban ru bapin long ka jing shai jong kani ka partai kemudian kata kapor ka bakim kala melong ki Jisu tip ya jing long jong kapor Jisu tip ya ki jing pensoi ki jing jong ki senran ka baki ki kendu nei ka bau Jisu dawana ki kalong bapin long ka jing shai jong ka partai bat kani kalong ka benta ka bakong santam ka ba ka partai ka khmi shangi kum ki khun jong kabalang ka khmi chengi kum ki khun hapo jong kabalang kadang kolong bangi im ha kapor ha ka baka jingdum la kalong ha parthai la kalong ha ri India ka jongi la kalong ka ni ka ri ka jongi ka jingdum ka tap lup ya ka parthai baro ka we ka puot ka sar ya ka ni ka ri ka jongi la kalong ka ri khasi kalong kum bangila ban ong baka hok kala pet no syakla om tang ka hok henry ka burom ka akor kala pet no syakla
bat kumju ru aka perthai barok away ban yo iru ya kita ki challenges ka bakyum ki khun hapo chunga balang ngia kendu aka jing im ga jungi hasla chunga ne ka perthai hakan unu ka jaka ba pidon pila bandai ki samla puli ha university pila bandai ha ki school pila bandai ha secretariat pila bandai hakan unu ka profession ni ka ba PPM hendai ka ba jisu ang kamdai yang i tang ban chuyo sneu ya ka ktien ka jong bli om tang jinong ngap hendai ki nongle ya ka kabamut bangin long na jing syai lah kan unu kecaka ya ka bangi ngidon kenang ba kita ki bayo i kita ki bayo i ya ka jing im ga jong ni kila ai ban yaro ya ka ktin ga jong ublai kita ka challenge ka ba ka ktin ga jong ublai ka ba Jesus Christ uba i je pi kun samla ubu ya ka challenge ha ka spa snem ga ba arkuwei ha pedang sipuan ki ai ba perthai ka tarwa ya pi nari ka bau jisu ong ngakwa ba pin long ka jing shai ngakwa ba pin long ka mulu dan ka perthai ka wei ka liang bagi bor ka jing dum ka wei ka liang ki ong ngakwa ba pi pin long kat kum ba ka perthai ka kwa bat ka don ngani ki jingele ni ki forces bor ka jong syaitan ba ka bor ka jong ublai ka ba kwa ban kni ya ka jing im ka jong pi ni nget ba kum ki khun ki jong ublai pin long slur kumbalong u Daniel u Shadrach u Meshach bat kumbalong u David bat ki wei bat ki kun samla hapo jong ka ktin ka jong u blai kapan kan ma ngai wei u rangba min bangi dang puli hang tia Bangalore kum ki samla puli ngi justenat mana ka sngi ban pe ngi kot kubor bat kum ju ru ngi justenat ban tip ya wei ban ka thain la jong uta ulal siang lana u police commissioner hang tia Bangalore bat ngilengo kum nu bo ni umisu na kendong ula ban longkat u police commissioner hakani ka Silicon Valley lani kan nongba ka crowd jong kari India bar ko wi ka sia bang akhimen step ngala puli ka dekan Herald ko wi ni kot kubor bat hang tu ngai i ka heading ka ong Jesus Christ is my boss kini kelapa kendit yang ngau kum nak kini kot kubur kan mi kini Jesus Christ is my boss kadang cia dai you hendak bala puli kadai bala ainam kadai kasngi ka baki tho kum no ba ki don ki magazine dan ki kot kubur ki ba ainam man of the year yau ni ulah siang lana urang ba pulit bala jutip bau de urang ba pulit uba imhok ba uba trihok uba kejela kana teka ka syariah you tikum tah bala keli you bahkan di departmen ke memedon dang hakini ki benai la don ka skam ke bakraw ha kai ba pelak apa dia me ban trei hok kai pelak me ban im hok kai ban pelak me ban le kum ni ko mele wong namar bau bos jonga udai bahok ngaru ngadai ban trei hok kami biang de jingkeli ke ong haba me dai bos police commissioner tikum no me ong pa di keren itu way par bos wong Jesus Christ is my boss. Badu ni udah bahok uang, badu udah wana nga, bangan im ya kacing im ga bahok. Bad kawai ni kacing seng ga bawi keren na kacing seng kasih ga bangilong ga bangkalur uang. Ngimdan kam kispa dan ki hajar, bangin witness ya ka buram ga jong ukres. Ni ong kawai kacing im ga ba im, kum ka melu jong perthai ba kacing syai kala biang. Ya upat ba jo kari India ya kaban yo i ya ka buram ka jong ublai bat kum tang ka perthai ka bangi im ka pechengi ku khun jo ka balang ni kaban yo i hakan uno ka kam ka bangi don bangin yo i ya ka buram ka jong ublai lengba ka jing em ka jong i unong ruai sam wong kelenong bispa khat khandai bat sispa san ka khat ka tien jong mi ka long ka syarak ki jat jonga bat ka jing syai hakalen ti jonga ha ka jing im samla ka jong pi phai ka ktien ka jong ublai bakan long ka syarak ada don ka ei ba persya ka ktien ka jong ublai pi ban long slur ya ka ban le persya ya ka bat kum juru no wai sa musu thu balaya lam ni ka jing im ka jong u daga ktien ka jong ublai bat dei ka ni ka ju ka bau Jesus Christ kwa ban ya ka sin jam ka ba pin jam ko ki khun samla bat ka balang ban ya lam ya ka ban siang ya ka da ka jing stan ka ba mayan ka jong ublai bat om tang ban ka tien ka jong ublai ba ka long ka ba im
bat ka bakalong ru ka jing syai bat ka melu hen ke bau blai ukwa ru bangin apply ya ka ketien ka jong blai ha ka jing im jongi baman kasngi dan tang kan diak ngut hapok ka balang ki badang nget ki banget bangala ban apply practically ya ka ketien ka jong blai ha ka profession ka bangangadon kanungut politician ha ka jela jongi ubami na ka balang ubanget baula ban apply ya ka Christian ethic kat kum ka ketien ka jong blai ha ka cingtrei ka baudon kum politician maka de ka kam ka kentang kanungut nangi ka bangila ban apply ya ka Christian ethic la kalong ka medical profession ka bangidon ini ya hakan udah ke profession ka bangidon bangidang ngai mangila ya ka ban apply ya ka ketien ka jong blai ka perthai ka bangim bat kum ki khona po jo ka balang ka jonglong mensim mo jongi bun sin ngi ongi la di bangim la bada bangim la kani ka ri ka jongi ka bami ka long ba ka perthai ka ong kristan ka nam soitan ka kam henry ka ba phlapat ka long ba pipai shawai ubriu bat ka kerteng ka jong ni ubriu de ubangi khot it father of the nation Mahatma Gandhi but kawai naki bor ke belas saindo de jing im ke jong Mahatma Gandhi but ya ka philosophy ke jong u but ya ka political involvement ke jong u kadai ka New Testament but kham tam ka ta bani ong ka Sermon on the Mount la tho shipon ke jing tho ya ka benta juga Sermon on the Mount ha ka jing im ke jong u Gandhi baru kandi dalam diri la pla hakikat ki ba u la tho la kalong spang Jesus Christ la plang spang jing im ke jong u hakikat ki ba bon ki ba u la tho ki magazine ki jong u bat ka wei na ke jing tho ki jong u ka ba u tho ya ka ta ka dor jong ka ya ka dor jong ka Sermon on the Mount ha ka jing im ke jong u buang klimat ka bang yo kan puli ka wong I was overjoyed and found my own understanding confirmed where I least expected. But sure, ula ongru hang nega ketien ke jong ublay. Ula ongru yakini ki kentin hadin ba ula ngam kam jeliu. Hang nega testament ke bathamai. The example of Jesus' suffering is a factor in the composition of my undying faith in the non-violent which rules all my action, worldly and temporal. Balashon ni kani hakokot kubor jong u ke bawai kerteng ke harijan new tarik benam kong siajar kendai spa live kendai ke jing im ke jong Kristus wong yaki action jonga baro wong bat kamtam ni non-violent movement la saindur da ka Sermon on the Mount. Tikum tahu new Profesor P.T. Subramaniam habau keren ya ka dor jong Sermon on the Mount ha ka jing im ke jong Gandhi wong as a result Gandhi decided to apply Christ's attitudes to overcoming evils with good as a principle to public affair. The result was revolutionary as Gandhi was able to lead the world's largest non-violent movements in relation to India freedom struggles and against the brutal force of the British. But hang ni ka perthai India ka sakhi bakumno Gandhi ulai lam balai kai ya ka non-violent movement ka bala penyo e jing like lut hari India. Hakawai ka liang udon wei nong yalam boong give me blood I will give you freedom. Wong ayang ay ka senam ngan ay pi ka jing like lut. Gandhi upet ka jing hikai jong Jesus Christ wong ayam. Bat kum tau buat ya ka Sermon on the Mount. Persya ya ka jing kren jong kali ka jong upat Subhas Chandra Bose. Lada uni ubam sim la priang yo Chris kumunong pengim. Ungej aga bol jong ketien ka jong ublay. Bat ka bami kalong bang yo e ka jing like lut kum ka ri India ka bampat itu yo Chris. Kat notam lada manga bat mapi kum ikun ka jong ublay. Ngin yo e ne ka chu ka jingej. Bagan ka ketien kam dai ta ka printed word. Ne ka ketien ka badon ha ka keti ka jongi
kadai ka living word of God kabala ban sentur ye ka jing em ka jong pi kabala ban pathat ye kan tri ba te ba kho mi pi bat kabala wan pendan kam ye pi ban long ka jing shai bat kamlu hagani ka ri ka bangi em haga ying bat haga balang ka jongi nam ta ka buram ka jong blai amen ngi sko e ublei ya kanika kubor kabangi i pastor Reverend Dr. LB Longbri laban ra pling jongi ibara product ya kabenta jo ka skol penpau halo jo ka barang padu iki benta ki bai pastor laban ra kalong ka kubor kamar ai mensim yangi kum ka Sunday school kum kinong puli ha ka Sunday school padu kum kinong hikai kemudian kebenta ka bakrau ban pendep penyasa perang ya kam ka jang utrai da ka jing besar ka ketin ka jang ublei hagi khun jong ka balang pastor na kalian jo ka Sunday school committee jo ka balang sai sisin pat ni ai kublei pa jo semua ipi pastor en ka kubor ka peluan ra ka jing duai ka jing na ka school pun pau ka long bo blei ai pi ka met ka bokoi ka bakhya lamba kini ka sam ka jong pi bar khamta me ka jing shakri ka ba koridor bar ka baran ka jingkit kli ka bakrau kum u head jong ka institution ha ka GRTC te moklot ban pentelun ya ka kam ka jong utrai ha ka bede bat ki shakri ki jublei ki bapentebet hakalan joka theology ngisung thu phiaban pendap hakalian juga administration baru kumwe ni no hikai ban sam ban hikai ya ki samna ki badan hajing puli ka theology ka jing dwai ka jing pastor ka long bolun IP ka jing kot ka jing khia mat khamtam e ka jing start ba ka jing shempang ka ba kan jablei ba bleun IP ya ka bor pila ban pendon kam ya kataka blei bla IP har ka terpeng jo phi ban shakri bat ban ai ya ka bahatam nakamta ka buram ka jo blei ni pha IP ka jikar khu ka ro IP pastor nang ni ka jikar khu ka ro IP ya ki sami baro ka wei bapin mat ya ka jing ka jo blei bat khamtam ro bapin mat ya ka jing ko jing khia haki ke sam ke jong phi ngila poi se kabanta ka bakot jong kanika jingmani ba ka jing shakri jing yublei lingba jo kanika sngi ka bakrau ka bakantang ka sngi ka bakarpang nakamta ka Sunday school ba na kaliang jong ka Sunday school committee ngakwa banbu katu ka ni ke jing khublei ba jing sngongo komni ka jing khublei ba jing sngongo kalong ya kinong shimta hakan ke jing seng na do I nongilam jingrai Mr. Ivan Nongrum organist Mr. BL Balmil Nopur ki khun samna ki ba pej bat khmi ya ka light and sound badru ki khun samna ki ba penbit biang ya kanika recording jong kanika jing shakri jongi lingba ki YouTube channel joka balang haka bangin sio ban penmi la shai ka sngi ya kanika jing shakri ka bangyo hakanika sngi ka program ka bashpoboji bat ka program shibji siteng ubin kerkhu yapi met batman sim ka jing khumlei ka longru ya ki kimi ki kpa kimna kershan ya ka school penpau hakaba philapha ya ki khun hap ka jang pi naruk dang lasan banwan shen ka slam jingtip ka school penpau ka balang banyo ban IAA na ka ki khun ka balang bagi duai bublin dor kabat pi kimi kipa ba pinang la ban yai gentu ye ki khon ke khti ban pha shaka skul pin pau ka ban ka zikr khu man sem ye ka jinga lenti jong ki han sla jo khando ha ka jingrong man sem go jong ki ka jing khumle ki long ru ye baro ki nong puli ki bala long ki blak loy ye ka availability ka jong pi ban wan sha ka examen kot ba ka bakum ka Sunday school ka lapan long ha kin ki bnai bladap bat ka jing wan ka jong pi ka long ka jing shakri ka pi ayu blei ha ka school pau ublin ya ban kerkhu pi met bat man sim
Kajing kumai ke long ru ya ki nong hikai ke be ke jongi ki bela kershan ya ke skul penpau na kawi ke sing utrai ya kawi sing utrai ha kajing besar ketin blai ha ki kerdan ki bapher na du ikna ki bahap ki beret haduk belarang ba kajing kumai pi ka kordor ublin ai pi kajing stan kajing champang bakanja blai ba phila ban sotho ban champang ya kajing jeliu jong ka ketin kajing blai but kajing kumai ke long ru ya pi baro ki badon hak kajing seng kajing don kajong pi hak kajing seng ki par bangaj nakabalang baru ki bai pat ki balang ka ai man si bingi shibon kum ka Sunday school ban rakhi ya ka world Sunday school anniversary ublen dia berkurku pi wei bi wei pada mi nang ni kajing seng tu mi lamba keting je ublei ka bai pastoi lawan rah ni kapor bad ba fin ai pat ya kata shaki khun ki jong pi ya ka jinget ka pi philayo uben kurku ya ka jing shakri jongi han kapor ila boy je ka bata ka bakut bagian penwai no ini ka jing seng ka jongi da ka jing roi ka ba arspa sopho radin ka jing roi nga kerpat item san PS Karnayor vice chairman jo ka balang ben sosopha ban bu jing dwai lingkot yaki ya kawai pakawai ka banta ka bangil pendap bat ru ban pelaj yangi da ka jingker khu bat penwai try pen im ya ka kam try pen im ya ka kam halaki bri wan pau akren hangi dalu mensim buram mi ban pen pau try pen im ya ka kam ktien jang mi ban pen bana ba mensim swai bajat bat rem Shem jik pen im pla kum tu baro south lead court leba chorus ka jingrai ka ba arspa sopho Try pen im yakakam halaki briwan pau akren hangi dalu bensim urom meban pen krau try pen im yakakam idem duai amin ahyar dalu mensim kerku langit hangin try pen em yakakam pen krau yala kerteng bajing ijong mehangin shem latang rem dading try pen im yakakam midem duai amin ahyar dalu mensim kerku langit hangin try pen im yakakam tin jong me ban pen bna ba men sim swai ba jot ba rem shem jing pen im pelai
Tôi nhớ đuổi. Au blay buk pa jung iba beneng. Kumi pat say sen hagin ko poring iwan mandem man ahingu ayam eterain nam tak jindon rengkat ke jume. Laman ngi lembaga ne kesengina du dang stem. Kerar bing iyo ban syakri ban mani ban yero ban penon buram jume. Bakam tam terabi bing iyo ban puson ni jing sisa na kaktin ke baim ke jume. Kerku ingi lembaga ke baro ki mengliyo hagin ne kesengi. Kinyo jaka ke jing im ke jungi. Parba kaktin ke jome kan long sya ke syarak ke jing syai. Hagalenti ai jongi kami dang reban yaj pel krem hagne ke perthai. Terabi ke khuroi ke ne ke por kerpang ye ke khubor ke bau syakri jome lo buah pedeng jongi ke ne ke por. Ai bukne khubor kan long ke bor nam ta ke jing im ke jongi. Abang ilaban yu i le de ko mangilong terai. Pa mangidon kama terai ban yai perspai se kaktin ke jome. Pa kaktin ke jome kan ai ke jing job. Hak jing im ke jongi ke baman ke sengi. Orang kan balau jong syakri terai pastor badan ke jingkit klik ke bakrau terai nam ta ke kam ke buram ke jome isne ben kersan men ai bori terai ke bor ke jom mensim jome apdeng jong ke jing terai ke jingkit ke bakhia ke bidan nema me men yang nadien manakmat jong ke por baro menyalaman betin yi kerkuingi baro kum pailang jong ke balang malam ba ke jing rakhe ke jong ke ne ke sengi ngin mat ke jing kerku ke jaman sim ke jome Sengawa belai ke bangu jungi mau biki pop kerengkang ke mesyam. Namari kini baro ngipan ngiung idam. Kertiang ke jong terai bunong penemba iye jungi Yesus Kristus. Nadu mentah bat syadui ke bom jukot roh. Barak bawai no jong gani ke jing mani ke jing syakri ke jong yame au belai. Do isnei ban pelai jing ina ke por. De ke jing kerku ke bakan sai ke jong me. Nak bayar ba ke jing ai ke bada biang ke bada kerhai ke jong terai bunong penemba iye jungi Yesus Kristus. Kejengit bahag bapelag memayan ke bandala ke jong blay kupana bana bom jukon lama ke jeslok ke bapentengan ke bapen bor ke bapen klan bor ke jong mensim bakoj abik ni ke jingger ko jong ke lai hawe blay ba imba besisha kin syawrang kat bangi wepi we ke biyang hakana ke por syawrang kat kita baro ke bamani blay ba imba besisha hakana ke ri jongi bakelang setelah ke pertai nadu mentah sudah ke bom jukot ro amen.